Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hakawai pat kaliang, u executive member jok nat lan u ba titos khan, ulong ba ka jingkhang bat penankam, yaki plastik hayudo, kedai ke executive committee jong ka KHADC, kabala penjari da ka bapenmi ya ka jingpen bana, nakat nat market, naka khayi jong ka district council, hakabala batha yaki paitba, ban kiar kat bala, ban penankam yaki plastik, bat kiwai di kitiar plastik. Haga isi meeting ke bengyasiong haga tu sengi gila asim ke tu an kiti rai badan kam kawe ga rai ga long ba haga bedi bat katu ke jingkhang plastik jongka ki HDC ke dale hayudu leng ba UM jongka trade ba UM jongka market ini lang ta ni te halor katu ke isu ngisngau ba nakaliang jungi ke disi council nginang pen scam shu no nakaliang ke jungi naka isi nginang pen scam shu ya katu ka ya katuka order notification kabala le na kaliang jung UEM market ringkat lang baru UEM juga trade bade kani ngi kwa bakan trade kam mardor hi ha khamtam ha gilai artli gi yeu juga disikusil ngidon ka yeu haberni ngidon ka yeu halai lengkot bad omdei dangat ta henry haber khoi ki yeu ki ba ha po ka jurisdiction juga disikusil dia kani na kaliang jung UEM unsim khia ular ban sim khia ban pha no ke tin mardor signi ki yeu bat segi pai ba aru kunju ki pai ba ke ha ko jurisdiction ka disi council bakin ban pendunan no ke jing pen kami ki plastik bangi pai be de ka jingkot jingkhia na kalian ke isi nila shimru ya ka rai kumban penbut ya ka notification ka order ka bela penmi na ka trade but naka market department jong ka KHDC hakabede ban khang ya ka jing pen kam yaki plastik haki yoki hat tena kaliang jungi ngila shimru ya ka rai ba omde tang ki yoki hat ba ngila issue yaki order shabaro khot ki nosenshar hima ilaka ban batha yaki rang ba shnong ki jongki ban batha yaki sodal ki jongki bakin khang ya kanika jimpen kam plastik hakishno ki jumki ngilai I menta kawe na ka jing kai dei bet hi bat ka nika jing jabo ka saudong ka sokun ka jungi ka environment ka jungi dan ni ka jing berat pathari ki plastik kawan ra ya ka jing bom dan shu ka kot ka khya ka imang ka salang ka shno ka tha te namar kata ngingi sno ba kanika solid waste management ka ba ka sarkar mekaliaru kadang yakun menta ban wanra eka khut subah po social long but ka July berkhoi nakaliang jumi haka level jong ka district council ginle haka bede baki nadu ka village level ya kanika kam ngin kamut nadu ka bangin nadu menshisngi ka bangin larai po isi ngila issue ka order shabor khoi kin nosen sha ban kam no ki jimpinon kam plastik hambaro kishno bede bat kanika jurisdiction jongka KHDC